Haga jingile kai Premier League ka Liverpool Persia ya ka Leicester City. Haga ni jingile kai ka Leicester City ka layo ban pen khichar nengkong tang haga minute ka basau Lengbo Dewsbury Hall. Bar haga minute ba live pra Lengba ka jingba cloud defenders ka Leicester City Liverpool ka layo ya ka gol penia khai Lengba ka ni ka un gol. Bar shwaban kot ka kela step saisin ka Leicester City ka la Thep yang shela ka jong ka gol kata haga minute ka basau pheusan. Bar Lengba ka ni ka un gol ka Liverpool ka la tam da ar la ka wei haga kela step. Bar haga kela min baro artli tim kela persyang ban pen khijar Henry Omdon kino gi bala ban pen khijar hadu kot ka kentai peu minute. Bar day Lengba gini ki artli ki un gol ka Liverpool ka Khlem Donkam ban Thep haga ni ka jigile kai Henry ka la ban pen lim ya ka Leicester City da ar la ka wei. Bar gumjuro kala yo ban khur lai point na ka ni ka jingile kai. Jingile kai pen ka West Ham Persia ya ka Bradford kala la ban pen lim ya ka West Ham da ar la not. Jingile kai La Liga ka Valladolid Persia ya ka Real Madrid haga ni jingile kai ka Real Madrid ka khamklan ya ka Valladolid ha ka ba kala yo hadu riu peu % ka position kat ba ka Valladolid ka yo tang lai peu % ka position aba phai sha ka ni jingile kai omdon kino gi bala ban khijar ha ka kela step but day ha ka kela min Lengba ka handball bala yarap da ka VAR ka Real Madrid kala yo ya ka penalty but ya ka ni ka penalty la kenjat tau Benzema. Bat shwa ban kot ka jingile kai u Benzema saisin ul yo biang ban Thep ya ka gol ka ba ar aga ni ka jingile kai bat ya ka bol la yara pen bu da koma winga Lengba ni ki ar gol ka Real Madrid kala la ban lim ya ka Valladolid bat kala yo ban pat ya ka kerdan peningkong ni ken point aga ba ka tam shi point ya ka Barcelona ka beran ha kerdan ka ba ar aga jingile kai ISL ha ka East Bengal Persia ya ka Bengaluru. Haga ni jingile kai ka East Bengal ka pendon kam da ka formation ba sau lai bat kum churu ka Bengaluru ka pendon kam da ka formation ba sau lai ba phai sha ka ni jingile kai ka East Bengal ka liyo ban khi jar nengkong haga minute ba lai peu kundai Lengba ka penalty ka bala kan jan dau Silva Henry haga kelamit ka Bengaluru ka liyo ban siu kuliang ya ka Shigul jong ka East Bengal Lengba u Hernandez. But ya ka bol la rapen bu daw Roy Krishna. But shwa ban kut ka jingale kai kata ha ka minute ka ba kandai peu plus R sa isin no selwa o yo biang ban Thep ya ka gol ka ba R ka jong u. But ka ba R nak benta ka East Bengal. But Lengba gini ki R gol ka East Bengal kalala pan lim ya ka Bengaluru da R la ka wei. But kala yo ban bat ya ka kerdan ka ba pra ha ka mi ya ken point.